Hello paralok, kane ka step ngi ai khublei step ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga. Hynrei namar bun kiba ong ïa phi kumno ban ïoh pisa na kaba use WhatsApp, Instagram, YouTube ne Facebook. Hynrei nga don tang kawei ban ong ïa phi kumno ba phin ïoh pisa man la ka taïew. Hynrei so let's see. Kaei kata ka kam ba phin ïoh pisa ynda la kut ka taïew. Ngan pyni ïa phi kumno ba phin ïoh. Hangne te ngan pyni ïa phi kaei kata ka kam. Kane ka dei ka kam mistri kaba ngi lah ban ïoh pisa man la ka taïew. Ynda phi la poi mynstep phi lah ban kiñ simen. Kane uta uwei ba kiñ pain. Dep nangta ngin sa astor kane mynta ka sngi. Bad sa astor ne biah tal ruh kumjuh ha kajuh ka por. Kane mynnin ngi shu biah tal bad astor ha kajuh ka por. Tang kata hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Hynrei ïa kito ki bym pat dep ban subscribe, sa subscribe, sa kyrshan lem ïa nga, ym ba phin internet ïa ka video jong nga. Hynrei sa subscribe kyrshan ïa nga ba ngan lah ban poi sha kaba nga mut. Hynrei ba phin ïohi ruh kumjuh ïa ki video ki jong nga kiba ngan sa mareh. Ba ngan sa mareh, phi peit, ba phin peit ba nga khlaiñ namar mareh ne ngam khlaiñ ne, namar mynta nga sap da kane ka, nga phong da kane ka sopti kaba nga shu ïoh na Guwahati, kaba nga leit half marathon na sha Guwahati, kaba kyrteng ka Guwahati Half Marathon. Te ki bym pat dep ban subscribe, sa subscribe ïa kane ka video jong nga, sa kyrshan ïa nga, ym ba phin internet ïa ka video jong nga, hynrei sa kyrshan lem ïa nga. Khublei shibun.